Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei ïa phi na ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawklam Nongstoiñ. Bad ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka jingpla pop ka nang ïai bteng. Bad mynta ka sngi ruh ngi nang puson halor katto katne tylli ki phang kaba ngi donkam ban sumar katba ngi pynkhreh ïa lade ban pla ïa ki pop. Bad don bun na pdeng jong ngi, ngi don bun jait ki jingartatien halor ka jingpla pop. Wat hadien ba ngi pynkhreh bha ban pla pop, don ki briew kim nud ban leit tur sha ka synduk pla pop ban pla. Lehse ki lah ban don jingkylli bun jait, lehse ki ithuh ithaw ïa u lyngdoh, namar ki ïatreilang bad u lyngdoh kam jan, bad lehse phi sngew ïa u lyngdoh kum paralok, te lehse phi pyrkhat kumno phin leit pla ha u lyngdoh. Teng teng don ki briew kiba pyrkhat, lada nga ithuh lut ïa ki pop jong nga baroh ha u lyngdoh, hato un pyndonkam kata ka jingtip ban kren beiñ ïa nga ne rkhieb beiñ ïa nga, hato un peit poh ïa nga da kaba kynmaw ïa ki pop kaba nga la pla ha u. Lehse don bun jait ki jingkylli ha ka jingmut jong ki briew haba ki pynkhreh ïa lade ban pla pop. Bad ngi tip ym dei ïa baroh, bun ki Khristan kiba leit pla pop kim don kum kine ki jingsngew. Hynrei lah ban don ha ki jingmut jong ki katto katne ngut. Lehse kumba ngi leh, hato ki lyngdoh ruh ki leh haba ngi leit pla pop ïa ki pop. Namar lehse phi ïohmad na bun ki paralok, haba phi ithuh ha ki kano kano ka secret ban pynmynsaw bad pynjynjar ïa phi, lehse ki share bad ki paralok ban pynlarain ïa phi, ne shim kabu ïa kata ka jingtip ban pyntlot ïa phi ne pyndonkam bakla ïa phi. Hynrei ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh shai kdar, confession, ka jingpla pop ka long kaei re kaei kaba maïan. Bad ngi ong ka confessional seal kam long ka jingtip. Confessional seal is not a knowledge at all. Wat ma ngi ngim lah ban pyndonkam kane ka jingtip ban ïeng sakhi pyrshah ïano ïano. Wat haba shah khot ha ki nongbishar ha khmat ban ithuh ha ki kaei kaba uta u briew u la wan pla pop. Lehse u lah ban long u risniew ne nongpynïap briew, bad u la leit pla pop ha u lyngdoh, bad ki pulit ki ïoh, lehse ki ïoh jingtip u la leit pla ha u lyngdoh, lehse ki police ki phah khot ïa u lyngdoh ban ithuh kaei kaba une u nongpynïap briew u la wan pla pop. U lyngdoh u sngap jar. U sngap jar namar balei? Ngi don ka jingsmai kum ki lyngdoh ban ym ithuh ïa kaba la pla da ki briew ha ka synduk pla pop bad noh bad noh. Kane ka long ka confessional seal ngi ong. Kane ka long kaba ngi lah ban batai ka secret jong ka confession. Ka don kaei kaei, kaei re kaei kaba maïan ha ka jingpla pop kaba ngim lah ban ithuh bad noh bad noh. Wat ïa ki pop barit jong phi ruh ngim lah ban ithuh ïano ïano. Namar ka jingpla pop ka kut ha ka synduk pla pop. Bad ban pynshai shuh shuh ïa phi ko hynmen ko para, ha ka history ka don kawei ka jingjia. Bad kane ka la jia ha Bohemia, ha uwei u rikui, u John Nepomucene Bakui, ha Bohemia, ha ka spah snem 14. Bad uwei u syiem uba kyrteng Wenceslaus Basaw jong ka Bohemia, u la don ka jingartatien ïa ka tnga la jong. Bad ka tnga jong u ka shait leit pla pop ha une u John Bakui. Bad hadien ba kane ka tnga jong u syiem ka la leit pla pop, u la phah khot ïa une u John Nepomucene Bakui ban kylli ïa u kaei ka pop kaba une kane ka kyndei, kane ka siem jong u ka la wan ban pla ha u. Bad namar kata ka jingkylli jong u, une u father um treh ban ithuh ha u ïa kata ka confessional seal. Bad haba um treh ban ithuh, une u syiem u la phah pynïap noh ïa une u lyngdoh uba long uba shaniah ha ka jingisynei jong u Jisu. Bad u ong, ko Syiem Kynrad, ngam lah ban ithuh kano kano ka pop kaba ka tnga jong me ka la wan ithuh ïa nga. Namar katkum ka jingsmai jong nga kum u lyngdoh, ngam lah ban pynpaw ïano ïano ïa ka pop kaba ki nongpop ki wan ban pla ha ka mat. Ko hynmen ko para, phi kiba tieng, phi kiba artatien halor kane ka phang, phi dei ban sngew shaniah ïa ka jingisynei ka jong u Jisu. Bad phi donkam ban sngewthuh ruh kane ka phang kaba kongsan ka long ka jingpla pop, ka long ruh ka jaka jong ka jingisynei jong U Blei. Ngi lah ban ong ka synduk pla pop ka long ka ïing jaiñ jingïakynduh jong ka jingisynei jong u Jisu. Bad ha kata ka jingisynei ka jong u Jisu ka la rong lut ïa ka pop jong phi baroh. Bad haba phi mih na ka synduk pla pop, phi mih kum khyllung khynnah bym don pop ei ei. Kane ka long ka bor kaba ngi lah ban ïoh mad katba ngi leit pla ïa ki pop jong ngi. Bad ngi dei ban sngewthuh, phi wan sha ka synduk pla pop kum u nongpop, bad phi nang mih na ka synduk pla pop kum u rikhuid. Bad uwei u father u la kren halor kane ka jingpla pop kumne: Ha ka jingpla pop ngam ïohi ïa ki nongpop, hynrei nga ïohi ïa ki rikhuid. Namar balei? Ki nongpop kim lah satia ban wan sha ka synduk pla pop. Tang ki rikhuid kiba thrang ban ïoh pdiang ïa ka jingisynei jong u Jisu ki la wan ban tur sha ka synduk pla pop. Bad ha kajuh ka dur, ko hynmen ko para, ngi dei ban puson ruh halor ka gospel jong u Lukas kaba 15, para 15:10, ha kaba u Jisu u la ong: Ha kajuh ka rukom nga ïathuh ïa phi ba ki angel U Blei ki ïa shad kmen ïa uwei u nongpop uba kylla kaba mut. Man ki por ngi shim ïa ka jingrai ban kylla kaba mut, man ki por ngi shim ïa ka jingrai ban leit pla pop. Kaei kaba dang jia hapoh jong ngi, ngi dang ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong ka bneng ban long rikhuid. Ha ka dohnud jong ki briew ba leit pla pop, ki angel ki sdang ban shad kmen. Ha ka jingim jong uta u briew, ka bneng halor ka jingim jong uta u briew ne kata ka briew, ka bneng ka shad kmen. Kane ka long ka jingjia ba shisha halor man la ki nongpop ba leit pla pop ha ka synduk pla pop. Dei na kata ka daw, ko hynmen ko para, phi dei ban long sngewkmen ban leit pla pop, khlem artatien, khlem tieng ïa ki lyngdoh. Bad halor kane ka phang nga kwah ban ong shuh shuh, balei nga kylla kaba mut, balei ngi kylla kaba mut, balei ngi leit pla pop? Namar u Jisu hi u ong, na ka dohnud jong ki briew ki mih ïa baroh jait ki jingsniew. Bad haba ngi leit pla pop, ngi dang ïoh ïa ka jingaiei ban pynkhuid ïa ka dohnud. Ngi dang ïoh ka jingaiei ban rat dyngkong ïa ki daw tynrai jong ka pop. Kam da me kumba ngi la puson ïa ki hynñiew tylli ki pop bakhraw, khnang ba ngin ïoh ïa ka jinglong kaba khuid, bad ngin ïasyriem ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Bad lada ngi peit katkum ka jinghikai jong ka canon law, 989, 719, ka kynduh ïa ngi ba ngi dei ban pla pop shimet shimet. Bad kumjuh ruh 960 bad 720 ka ong, bad man ki iwei pa iwei ki dei ban pla shimet shimet, bad ki dei ban pla ïa ki pop lajong. Nangta Katba ki pla pop ki dei ban pla lut ïa ki pop jong ki. Lehse ïoh jia ki klet ïa ki pop ha ka por ki pla, ki dei ban kynmaw ïa kito kiba klet, nangta ki dei ban leit pla pop biang ha ka por ban sa wan. Nangta ha ka Canon 988 ka ong, ngi hap ban pla man la ki pop kiba ngi la leh naduh ka por ngi la ïoh baptisma. Bad kumjuh ruh man la ki pop kiba ngi klet. Bad kumjuh ruh ka Canon ka pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban puson bniah halor man la ki kam katkum ka jingïatip tiplem jong ngi. Haba ngi kren halor ka jingïatip tiplem jong ngi, ngi sngewthuh kiei ki kam kiba ngi leh, bad kiei kita ki kam kaba pynsngewsih ïa u Jisu. Bad katkum ka jingïatip tiplem jong ngi, ngi dei ban ïathuh lut man ki pop, khnang ba katba ngi dang ïathuh naduh ki pop barit baria haduh kiba khraw, ngi dang ïoh ïa ka jinglong jong ki riewkhuid. Nangta ban pla ïa ki pop, ngi dei ban don ruh ïa ka jingsngewsih halor ki pop bad ka jingrai ban ym leh kata ki pop ha ka jingim jong ngi. Nangta phi dei ban sngewthuh, ki lyngdoh sohblei kin ym bishar ïa phi halor ki pop kaba phi leh. Nga u lyngdoh, nga la sngap ïa ki jingpla pop jong ki hajar ngut. Hynrei haba nga ïeng ha khmat jong phi mynta kumne, ngam lah ban kynmaw kino kino ki pop kaba ki briew ki la pla ha nga. Bad ynda ki la dep pla ïa kita ki pop, ngi klet ïa kita ki pop. Katkum ka jinglong jong nga, nga sngewjan bad ki briew kiba wan pla pop ïa ki pop kiba kham khraw, bad ngi don ka jingsngewlem ïa ki bad ka jingïeit ïa ki, bad ngi shai duwai na ka bynta jong ki. Kane ka dei ka rukom man la ki lyngdoh ki leh. Bad kumjuh ruh ha ka Canon 979 ka pynkynmaw, ngim donkam ban ithuh ïa ka kyrteng jong ngi, ngim donkam ban ithuh ïa ki shnong jong ngi, ngim donkam ithuh ruh ïa ki kyrteng jong ki briew ha kiba ngi leh pop. Teng teng ki lyngdoh kim don hok ban kylli kaei ka kyrteng jong phi haba phi wan pla pop. Ki lyngdoh kim don hok ban kylli kaei ka shnong jong phi ha ka por jingpla pop. Ki lyngdoh kim don hok ruh ban kylli ïa phi bad no phi la leh pop. Kim lah ban kylli ïa ki kyrteng jong ki briew ha kaba phi leh pop. Bad kumjuh ruh haba phi leh pla pop, phi dei ban pla ruh ïa ki sacrilegious sin. Sacrilegious sin ka long kaba kham shyrkhei ban ïa ki pop kaba phi leh shimet bad no bad no. Sacrilegious sin ka long ki pop, lehse ïoh jia phi la leh kano kano ka pop bad ki lyngdoh ne ki riewniam, kata ka pop ka long kam ïapher bad phi dei ban jer ïa ka rukom ba phi la leh ïa ka pop khlem pynpaw ïa ka kyrteng jong ki. Kane ka long ka rukom ba phi dei ban pla ïa ki pop. Kumjuh ruh haba phi leh pla pop, phi donkam ban ong katno sien phi la leh kata ka pop, khnang ba u lyngdoh u lah ban tip ha kano ka dur u dei ban duwai na ka bynta jong phi, bad u dei ban ai ïa ka jingduwai pynbiang ïa phi, ban sneng ban khraw ïa phi, bad kin sa tip ka jingmlien jong phi, ka jinglong jong phi, ka jingtlot jong phi, khnang ba un dup lah ban sneng ïa phi ha kata ka dur. Ko hynmen ko para, katba ngi dang pynkhreh ban pla pop da kaba puson halor ki 10 hukum, halor ki hynñiew tylli ki pop bakhraw, halor ki hynriew tylli ki pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid, halor ki saw tylli ki pop kaba ïam ha khmat U Blei na ka bynta ban pynhiar kput, halor baroh ki san tylli ki pop pyrshah ïa ka hukum jong ka Balang, ngi dei ban peit bniah, puson bniah, bad nga kyntu jur ïa phi baroh kiba sngap ïa nga ban shim por, bad khamtam eh ha kane ka taïew, leit phai biang sha kita ki video baroh kaba nga pynmih ban pynkhreh ïa phi. Bad ha kane ka taïew ka long ka taïew kham kylluid ïa phi, por miet ne ha ka jaka trei jong phi, tem bad sngap Bad katba phi kynmaw shim ïa ka kot, sa da thoh ïa ki pop, khnang ba phin ym klet wat uwei pop ruh katba phi leit pla pop, khnang ba phin sngew laitluid, sngew khuid. Bad phi donkam ban sngewthuh, shisien U Jisu u map ïa ki pop, u la map. U Jisu u map ïa ki pop, bad un ym kynmaw shuh ïa ki pop. Kumba ngi pule na ka shithi jong u Paulus ba kut sha ki Hebru, ïa ki jingleh palat jong phi ngan ym kynmaw shuh. Ko hynmen ko para, ngi duwai ha kane ka sngi ba baroh ki khun, ki hynmen ki para ki sngap ïa kane ka jingkren, ai ba phin nang sngew shlur, ba phin nang sngew jan bad U Jisu, ba phin nang sngew laitluid katba phi sngap ïa nga, bad phin nang pyllaitluid ruh ïa kiwei da kaba sam ïa kine ki jinghikai, ai ba kan poi sha man la ki khun Khasi, ba kin dup lah ban sngewthuh ïa ka jingïeit kaba palat ïa U Jisu ha ka jingim jong ki. Bad trei shitom bad ngi, ïa trei lang bad ngi, ko hynmen ko para, ban pynim bun ki mynsiem ba la sakma. Don bun ki hynmen ki para jong ngi ki sngew kut lad, kim tip bapli kin leh kumno hadien ba ki ngop ha ka pop. Kane ka jingïarap jong phi, lehse haba phi sam ïa kiwei, ka long ka jingïarap kaba khraw, lehse ïa itai i hynmen, itai i para iba dang wad ïa ka lad ka lynti kumno ba un pynïasuk bad U Jisu. Un kyrkhu ïa phi. Ngin duwai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun baroh kiba sngap na kane ka jingkren, kiba pynshlur ïa kiwei ban sngap, kiba sam ïa kiwei, bad kiba hikai ïa kiwei lyngba kane ka jinghikai kaba ki la ïoh pdiang. Pynshlei ïa kine ki ïing ki sem ha kaba ki shong ban sngap. Pynshlei ïa ki khun, pynshlei ki khynnah, pynshlei ïa ki khynnah samla, pynshlei ïa ki longkmie longkpa, pynshlei ïa kiba pang kiba shitom baroh, ba kin ïoh ïa ka bor thymmai halor jong ki, bad kin long shisha ki khun kiba laitluid ha kaba ki shim ïa ka jingrai ban phla lut ïa ki pop jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.